Ngi don saw tylli ki jingjop, ki bynta ki ba ngi jop kum ka party. Nga kwah ban ïathuh ïa phi ha kane ka por. Ngi dang seng ïa ka party. Ngi la ïashem jingeh, ngi la kynduh jingeh ban ïoh ïa ka registration. Nangta ngi hap ïakhun case ïa ka sorkar kaba la khang ïa ki nongïaid college ba kim lah ban ïadon bynta ha ka seng saiñ pyrthei. Namar ki kwah ban khang lad ïa kiba bun ki nonghikai ba kin ïasoh bad ngi ka Voice of the People Party. Kumba shi snem duna ar sngi ngi la ïoh ïa ka registration. Ngi la jop case ïa ka sorkar, ïoh por tang kumba shi bnai tam ban pynkhreh ïa ka election. Shi bnai tam ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, ngi la jop ha ki saw tylli ki bynta. Ba nga kwah ïa phi iwei pa iwei ba phin kyndon ïa kine kiei kiba nga kwah ban pynpaw ha kane ka por kaba mynta. Kaba nyngkong, ngi la jop ïa ka bor pisa. Kata ka dei ka jingjop kaba nyngkong. Ngi la jop ïa ka bor pisa. Ki heh spah kiba ïaleh pyrshah ïa ngi ki la khlem. Kata ka dei ka jingjop kaba nyngkong. Bad wat ka seng kaba la jop bun tam, kaba synshar san snem bad mynta kaba ïoh lad ban ïalam biang ïa ka sorkar, kam lah khlem da mynjur ba u Prah u la pynmih shisha ïa ki. Lada dei ba kam mih ka Voice of the People Party snem kaba mynta, ka NPP kan synshar marwei ïa ka jylla ka jong ngi. Hynrei don bok u dei u la seng. Bad mynta ngi la jop bad bun ki la phai khmat ba ki ong ani ka jingïaleh mynta pleng long bad ka VPP nangne shakhmat. Ka seng NPP kam tieng ïa mano mano ruh, kiwei pat ki seng saiñ pyrthei, hynrei ka tieng thot thot mynta ïa ka Voice of the People Party. Ngim dang ïa nangne shakhmat. Hooid, wat la ngim lah, wat la ngim lah ban jop bun, hynrei ngi la jop nyngkong ha ka jingïaleh ka jong ngi beit ïa ka bor pisa. Kaba ar, ka jingjop ka jong ngi ka long, mar shu ïaleh ïa ka election, ka VPP mynta ka la dei ka state party, kam dei shuh ka party kaba phi ong ban don dei shuh jingthoh kum ka state party. Bad ka vote share ka jong ngi ka la kiew haduh katta katta. Ka jingjop kaba lai ka jong ngi ka long ha ka rukom pyrkhat lane kata ka narrative kaba ngi ju ong ki Khasi jong ngi haba ki ïaleh election, kim ju peit ïa ka party, ki peit ïa u briew. U Khasi u jied, na kata daw ngi ong ha Meghalaya ka politics ka eh namar ba ka long personal centric. Ki briew ki peit ïa u briew, ym ïa ka party. Kum ki nongïalam ngi la leit sha u paidbah ban ong kata ka long bakla. Ngi ong u briew bad ka party ki long kum ki arliang jong ka pisa. Ka pisa kan hap ban bha baroh arliang, kam lah ban bha tang shiliang. Namar kata daw ngi ong ka donkam ban peit ïa u briew kumjuh ïa ka party. Kaei namar kata la lyngngoh ngaiñ haba la jop u kyrtong jong ngi napoh Mawryngkneng. La lyngngoh ngaiñ haba la jop kyrtong jong ngi napoh Mawlai. Ba ki la lyngngoh ba la ïakhun, ba la ïakhun shibun bah ki constituency. Nongthymmai bad hapoh Mawphlang tang polling agent ruh ngim don. Ngi ïoh ka jingkyrshan palat 4000, 5000 duna. Namar ba kata ka pynshai jong ngi ka la ai jingshai ïa ki paidbah, ba ki paidbah mynta ki la phai sha ka party. Bad mynta kiba bun ki constituency ki phone, ki ong Bah Ardent phah briew shane, ki ong Bah Ardent ai prah ïa ngi shane. Kata ka dei ka jingjop ka jong ngi kaba lai ha kane ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ngi la jop ïa kine. Kata ka jingïaid lynti kaba sngewtynnat ka long ba ki paidbah kim ong ai briew ïa ngi mynta, phah briew shane, ki ong ai prah man la ka constituency. Ki phah prah. Ka jingjop kaba saw ka jong ngi ka dei kaba nga kren hapoh Sohryngkham. Nga ong ba ka Voice of the People Party kan sa shim noh ïa kata ka jaka lane ka bynta jong ki seng. Ïa kata ngi la leh mynta. Ka Voice of the People Party ka dei ka seng ruh kaba paka, kaba nyngkong, kaba paka, kaba paka. Ha kane ka kynti kaba mynta ngi dei ban ïoh ïa ka sorkar seng riewlum. Ba la ïalam ïa ka seng riewlum. Hynrei kiwei ki seng riewlum ngi la duh ban ïalam. Hynrei ngi la jied ban don ha ka liang pyrshah kum ka party. Ngim jied ban don ha ka bor. Na ka liang ka jong ngi ngi la kwah eh ïa ka sorkar ban ïalam da ka seng riewlum. Ngi la buh ïa ki kyndon kumba 15 tylli ha kato ka sngi kaba ngi tyrwa ban ai ka jingkyrshan. Hynrei ngi dang pynjynsur ïa ka nongrim ka jong ngi. Ba long pat lei lada phim lah ban pdiang ruh tang ba ngi ruh alam ïa ka NPP ba kan phai biang sha ka bor. Ngin ai ïa kata ka outside support lane ka jingkyrshan kaba lypa. Hynrei wat ïa kata u kum shym la pynsngap ngi ba ngi la i kaei la jia. O don ki seng kiba kam bad ki nongïalam kiba khlaiñ. Hynrei ynda la kylli ïa ki nongthoh khubor ngi la i lyngba ki lad pathai khubor. Leh kumno la leh sha UDP na.